Ka ïaid kumba ar bnai ei mynta, hynrei ka jaka ïeng kali kaba la plie paidbah ban pynkiew sha jrong bun mala ha phyllaw ka Additional Secretariat Shillong ka dang bun ba sah thylli namar ba ki trai kali ki kiar katba lah haba ïoh ban pynïeng ei ha surok ha lynter ka thaiñ Secretariat. Ha katei ka jaka ïeng kali ka don kumba 58 tylli ki jaka ban pynïeng bad la khrong 20 tyngka shi kynta bad 10 tyngka man ba ïeng tam ha ka shi kynta. Ïa kane ka jaka ïeng kali la ai kyrteng kum ka Automated Multi Level Car Park ba la plie ha u Rymphang mynta u snem da u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma ha ka jinglut kaba 6.5 klur tyngka bad la phiah phra bynta bad ka lah ban kit ïa ka jingkhie haduh 2300 kilo. Ka sorkar ka la shna ïa kane ka jaka ïeng kali ban kham pynsting ïa ka jingsahkut kali kaba la wanrah ka jingkhapngiah na ka jingpynïeng ïa ki kali ha surok. Ha ka jingïakren bad u nongap kane ka jaka ïeng kali u la ïathuh ba kumba long mynta kiba wan pynïeng kali ki duna bha ym ju lah ban pyndap beit baroh namar ba ki kali ki dang ïeng ha ki surok ha katei ka thaiñ Secretariat ba dang ïoh ei bad ki salia ban wan ha katei ka jaka ba hap siew pisa. Ha ka sngi bym long trei lei kiba wan pynïeng kali ki duna bha ha katei ka jaka namar ba ka kham jngai na ka ïew ka hat. Bad dei tang ha ka sngi ba long trei office ba kham bun ki kali kiba wan rung ha katei ka jaka pynïeng kali. Hynrei kiba bun ki ïeng sharud ha surok. Dap ra don teng teng 60 shaneng, 50 shaneng, teng teng 70, kumtai. Mano bna? Mynta la lei taïew tharai. Ka shi taïew la dap shi bnai. La plie te la dap shi bnai. Mut kaei ka daw ki duna wan ïeng ne, wan peit te ïeng surok, don ei chai ne ne. Ym tip re, ba ki ïeng shlait ba ïoh free re. Ta daw. War ne ba da. Ai, ap siew.